Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Kibor pulit Karibhoy district kilayo bankam saungut kiwe kibala suba don kti Halor ka Jingbthei bom IED hatham yo maulong jong kanong ba shilong man haga janmiet jong khandai tarik leber yakini ki saungut kibriu kibor pulit kilayo kam na Umsning haga jingkhandra ka bala penlong hanian kamiet balaya thuru ba kibor pulit kilayo kurup ru yaki bom IED na kate ka jingkhandra ya barok saungut kite kibala yo kam Kibor pulit Karibhoy kilaya lam tian bishar mendagasngi syakaying bishar jong district and session judge hanong po.